ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Dawai ke Sarkar, bat ya ke NHIDCL. Dawai ke Sarkar, bat ya ke NHIDCL. Dawai ke Sarkar, bat ke NHIDCL. Dawai ke Sarkar, bat ya ke NHIDCL. Dawai ke Sarkar, bat ya ke NHIDCL. Taki phongut kinong ya lambe di khat jang Federation Riwar Mingi local dorbar haga khat nyojrek ukalaling kot arjar phusau kila penlong da jinga khi hakma regional officer jang National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited kemudian Shillong bandawa bakadai ban maramat no mardor ya ka surok Shillong tamabil kebrajat haduk kata-kata bat kala pen sat ya ki pat ba nong let nang wan haga than Riwar Mingi Hadimi ki bor bade pet jangka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited kila khot ekrani ki nong yalam kila kular ban sedang no ikjing marmar ya ka surok hapo arpusngi kinong yalam jangka Federation of Riwar Mingi local darbar kila ongru ladaka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited kambat ikaketien kebala clay ki manse ban lette ikjing khang jangka yeng bishar Aga jingwan ikendu jongi batka office traikam jongka NHIDCL namar ka jingdawa jongi kalong ban penbahano ya ka surok na Shillong Shadauki khamtame ni da banjur ban baki deino e ka ban penbahaya ka surok mardo na penusla Shadu dauki tamabil namar kum kinong sinong jongka than jiwa bat Blay unjuk nama ka Federation of Riwar Mingi local dorbar. Kepada lom lalang yang iki action jong ka unsla action bat ki South Lake action ki bangidon siak te katang ki bedai ki tourist ki sumo ki local taxi bat ki suf indika. Te nagalyang jongi kum ka action ngiyo i ya ka jing long bom sunyo kane ka office NHIDCL rangkat bat ki kontraktor jongki ki bakilabo na kasnem ja kasnem menta om duna balapalat ya ka license ladat ban penjot ya ka surok na Shillong Shadu dauki ka jing donnam jongka ndai menta ngi sngow ya ka ban ai ka jing khublai ka federation ka jing khot jongka bangyo banyawan yania banyawan yabun keten hangi ndai ka jing yabun keten jing kalong daga bajai sim ba ya kajing ya snuthu bat kajing ya mirjing lang hagudai ka federation kumju bat ka NHIDCL bat nakal yang jongi ki action khamtam kinong le nongwan kinong song kali bat kumju ya kinong nya kali ban penpoi kinong le nongwan kador jong ka bai song kali kala long sama pala kadaw kalong nagajing sneu jong ki kali khamtam na ka jing sneu ba ka jinglong thleu kis ar jong ka surok ka ba penlong ya ki kali bakin pha na ka we ka tayo sa ka we ka tayo ban pen pha namar ban kit ya ki nong le nongan bat ka ba kham e na ka liang jong ki kup silang ki sem silang namar ya ka surok nadu pun sla shadu dau ki tambil layo i ya ka jing long bom kenkor bat layo i balayo right ru da u local MLA u badai u deputy chief minister jong bat lagi juk por u badai u bopej ka nega suro te kumta ni penpau ya ka jing diao ha badai kham tam e bat ka nega jing long jing man jong suro te nagalyang jongi kum ki action ni IAP bakin penbena ya kan ke jingwan ya sem jongi bat ki hapo office jongka NHIDCL bat ni pharu ka kruo sha ka pluri bat u minister jongka pluri bare pe khmi nakam ta ka liang jongka surok ka lek kawan
kabalong ubut long kajing yo kajing kot ndai nak tak kajing sneu ki song sro ban kajing penbaha ki try kali ya ki kali jongki kalawan kajing duk long siwa palat tena kata kadau ka yo ka kot kala akhir bat kajing long jingman ke chong sro idon kajing kermen bang yo no Tidak kami sim kaba sungukia bat kitkia ya laka jong kadong katany nakaliang ka Federation of Riwar mingi local derba ringkat bat kini kikenhun seng malang kibangi la ya tau ya ka joint action committee ha kini kata yo ko baladap tinggi lawan minimum step ban ra plakat akhmat office jong ka NHIDCL menta kesengi kumba pilai baga jingwan ke jongi ban ra plakat daga bejajai kalong kum kadak kashin ban penpau sya ka sarkar jela bat syakani ke company namar ke jingtrei yang ketika surok shlong dauki kham tame na penusla syarum ter syadu sya umsim kalalong kaba dang syupet hilawan dan jungi khmat ke bangi mi hapsyu bagade ke surok tingi na kalyang ke jungi ngilawan menem step ban rak plakat de hadin bengi rak plakat kila khot ban yakren bat ngi kinong yalam hapo kani ke office ban yakendu ya u nong yalam lani u he jong kani ka NHIDCL tingilai ekran hakababun kiliang ngilai athir tingilai ekran ru ba kajingwan kajungi da kajing sokhialang barok khot kinong sensyar sinong hakani ka thain riwan jongga penusla barok awai ringkat bat kini ki association turis bat ki nong nya kali nang thina pok ka thain kajungi da ka ba ngiwan da kaju kasur da kaju ka nongrem ban dawa na ka state government bat dawa na kani ka company national highway in kani ka NHIDCL baka day ban le no mardor ya kani ka surok ngi iba man ka por ki supen biet man ka nangi iba kiwi ki seng malang kila yakhi man usnam ngila yakhi ya kani ka issue ya kani ka surok mde umdan basngap umdan basimkhia ngila yo iru bana kaliang ESDO ila simkhia badia shong meeting bat ki nong yalam sinong bat ki seng malang bat kiwi ki association nrei ngi iba kampoi sai kani ka jinga shong meeting ringkat badi SDO tena kaliang jongi hakani ka singi ka bamenta niwan daga jing sungkhia ba lada kani ka company kamla ban ai ka jing trei ka bapura ya kani ka surok ban pendep hakani ka phase 4 bat ka phase 2 ka bingi ba ka dai ka jing sniu palat ka surok tingi ngila ya kren syai menta nakaliang jungi kila pen pau bagi don ke jing habun kiliang tingi kani ka dai ka XU ke jongki ngimpediang nakaliang ka federation nakaliang ka JSC ngimpediang ya ke jing kren ya ke jing ajimut jongki nrei kila pen pau ban ai da ke jing thok ban pendep no mentah katokan ni benai kini surok ne kani jingi ngisim ngi pediang nrei ngibu ru ya kani ka tarik baladaki kimla banle hakani ka arphusngi kumbangi lai bu ngilai ikran mentah ngikran markhamat bangi aipor arphusngi ya kani ka company ngi aipor arphusngi ya kani ka sarkar balada kamla banle ai ya kani ka surok ngimbansi bankiu sya kami kala high court da ka bangi nujor da ka PIL kata kadai kabangi kran hakabasai hakmat jonguni general manager jongka NHIDCL bat ngikran ru sya basai sya ka sarkar bagani kade kejing jenjar jong pi ba la laitli kisnam ngilamat ya kani kejing sniu ko surok kiudor kimar kimarta kiudor ki bai kali nangta kakta ya kalet kawan jong ki briu jongi hakali kawan la dai ki bapang ki bestom khamta me ki khna puling yoi bah ki di kisnam poliyor ngi ba bon ki khna pule jongi ki thut hake exam namar ka surok tang supoi ka poliyor plei chethe kadap daka nangta ki dikot ki surok nangta ki lentik sengking ru kimlong ki basingan banyai kular sisana ki kular kai namar kat ki bakawan nargi seng malang nakini kenhon ki kular baik banle ya kani ka surok henrei kani kadai ka jingkular ka jungki hakmat jungi kirang ba tingi ki di kiri rang ba ki bawan nang poka thain riwat kirang ba sinong ki sordar sinong nangta ki seng malang nangta ki tourist association nang thina poka thain riwar jungi ngiwan menta da ka jingkit khle ya la ka jong ka dong ka thain ngiwan da ka jing sukhia mdei bawan hang ne ban pen idur ban yakran media nrei ngiwan da ka jing sukhia namar phindalek dalade ka surok perusla watang banyat da ki kulai ro ngatharai umtre banyat ya kani ka surok maka jing sniu kseba palat kani ka surok ngi iba kane kadai namar ngi iba ka surok hi kadai budlum jong ka yok ka kot tingi pen pawru hang ni ha ka bakhado lada MLA badan burom jongi ibadai ru i deputy chief minister ha ka ju ko por ibalong ru ibapai ya ka surok lada idon sisya ka mesim ka jingkit khia ya la ka jong ka dong ka than ngakular ban ong ba ide ban her syuki lada umla ban pendep ya kani ko surok hakini ki benai bat hakini ki tayog banwan kata kadai ka khubor ka basai
ya inomi khmat jengi la idon sya ke jing sukhia ya ka jong ya la ka jong ka konsumsi mardor idai ban her syuki la da umlei ai kene ko kompini ya kene ko surak ka jengi